Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balwan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kini kita samla ki bala pendap ya ka examen Meghalaya Teachers Eligibility Test M10. Ki ba mikmat ya baro ki bala pendap ya ka examen. Ki badan 10,000 sanspa anyo pongot baro. Bahkan top ya ki 8,000 kandai spangot ki nohikai ha ki lower primary school bat 1,000 terus pa anyo pongot ha ka upper primary. Ha ka jing kendo bat ki nong pathai kubor ha Shillong press club. Ha ka kat pratrek mentau benai leber 8,000 arpo. Kini kesamla ki bala pendap ya ka examen M10 nudu benai kela lengkot jong senam arja kat kandai kila pen kemau ya ka sarkar jela bahkan pen stat no ha ka ba penyat ya ka benta jong ka jing perongkam ya ki ha ki skol sarkar ki badan ha ka leng ka jela ka balong ru kat kum ki kendon penrongkam jong ka NCTE norms bat ban penurlong ru ya ka thong jong ka sarkar jela ha ka balas dang ban pelong ya ka examen M10 kini kesamla kila pen paru bahadian ba ka sarkar kala penya ya ka interview thongkam ya ki na pedang joki mano banyo bat mano bandu kin om sko ai bat na pedang ki bayo kamru compare da ki hab ban lej hikai sheki skol ki bajngai ba na kashnong ka bagi shong kisa tena klen juni ya ka jing songu i ka sarkar ha ka ba kala simkhya ya ka ni ka kam ha ka bare ban thum permanent no iki no hikai ha ka ba kala penlong ni ka exam tet ka bolong ka exam na menta ban yu ya ki no hikai ki ba la ban thum permanent ha ki skol ki government ba fair Maria kini kakam mantung permanen kini hikai kadi ke ke bala asa teng tikum tan ni kepat ke sarkaru ba kadon ni kata jing tumu bantung permanen kini hikai tiba kan yang yai ne be hatakan urem markani ke jing tumu gerok kadi ke ba ke sarkar keadaan ke jing tumu ngado show peluang kani ke exam anteru paling kintu ke sarkaru ba kan yai ne akan ekonomrem bahkan yang ini akan ekonomrem bahkan penyai kamkloi no kini kakam bantung permanen ki no hikai tena kalian jungiru berkabar kalau ba nek lenjungi iko ban payo kata jing kentu ya ke sarkar makanan penyak kamploi ke ne kam nomor ba kani ka jing thungi kin na kai kala yakin kai ba permanent ko school ba per apa pasti jungi kadi kai ka ba ki school ki de kiladan kam yakin kai ki ba pura kana makan undang kana no ka jing ko ha kom trikam ki ni ki school ba per kana ka jing ko nak menta jong ki hi pana menta jong ka state me kala jing hi bro Sha kat haduk mentah kino hikai kita long qualified kila bon ha kastik ke jomi but hakani ka exam ka bakni la adat la macam sistem ka bidi ka exam Meghalaya Teachers Eligibility Test ka ba ka sarkar Meghalaya kala penuh ya kani ka exam te ki babon hi ki palapas kani ka exam ki dan ki khambon ki palapas kani ka exam dengan tepat ka sarkar na training jon kitu ki palapas kani ka exam bahkan sa scam yaki dah kebakala benda kinu ki rukom bantung lani ban benda kinu ki prosedur ndai kebangi kuat balong kebangi kuat ban kepat ya sarkar kalong ba ya kitu kino hikai ki balalong eligible ba ki ba pas ki emtet kepat ya sarkar bakantung deina kitu amar ba kade kumbangi te menginta ka sarkar ya kan ka cimpeloi ne ka emtet exam kalau nomor ba ka sarkar ka ko banyakat kum ki kendon jong ka NCTE norms akaba ka jing thu ino hikai ru kan yakat kum ki kendon ba bo ka NCTE tikum tangi ka pan ka sarkar kum makala nang jing thu na kudu banikom bakandang ya ine be ka tu bakanum kanram din na ka ka jing thu ka ba ka jong ka oi ka ba penong ni bangin mi syakmat akaban ai ka press conference kalau ba idon ka jing snok ti hakaba yo don dah kawai pat kenu ka jing perkhat pat jong ka sarkar dah ka ba ka perkhat hakaba ide bat kitu ki no hikai mo ki ba la mi syakmat hakini ki tayo hakini ki benai ki beladat dari kita yo ki beladat dan syakmat ban pau ya ka jikwa ka jongki ya ka jingtumu ka jongki ka bede bakin bandu gularais no ya ka tu post ka jongki kumban syong la kitu ki contractual teachers de kini ka jingmi jongi syakmat kalau mangidon ka jingsir nidon ka jingsir ha ka bede ba kani ka kam regi nyimdon jing nyimkwa ban kan kho yanu ndai kani ka daw ba kuno yang bagi mission syakmat ka ditang ka jingsir amar ni la long ki balalong eligible te lada kiwe pat kiba kan pas ke emtel ada kiyo bandung ban regularize lane ban kinyo ya kani ka government post kapen sir pat ini pat kapen benyau hiru ini ka online post ka tu ka NIUS pat kawai kala belong nampak ki diet nampak ki district ki jongi bat ka ba pat ha ka bede bat kani ka emtel pat ki pelong pat se kawai ke exam atau ka ba
Kitu ki eligible kitu ki candidates ki apa sih ke DLR ki haban appear saya tu ka Meghalaya Teachers Eligibility Test ku balongka CTET ka Central Teachers Eligibility Test. Nak kata daw nang makasokar ka filter ke try ka jing kuat sokar ka ba banyo biang ni kinu na pare ki DLR ru ki bakam normal qualified ki bakam biang dengan try ka belong dah kali ka MTET exam ke. Perkataru ka dei kari nomor makasokar kaya kat ki NCT nom sebenarnya kata kidan kapan dan dia tukar DLR nanti ke BN plus dapat kawai ke dia tukar state state Hari ini kan nyarap enhance kan quality education. Yes.